Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization Kaladawa ya ka Sorkar Jilla ba Kanshim Rai Mardor ha ka bante lakam ya ka Jingwan Rung Kibriu bana West Bengal bat Assam kiba Shakta na ka Jing Pentre ya ka Election Commission ya ka Special Intensive Revision ha kini ki Jilla Uba Roy ko parson rem kum chairman ka komso ulaong baka Sorkar Jilla Meghalaya kadai ban pintikna ba Kibriu kibawan rung hapo ka Jilla kimde ban rong Kibriu kibala Shabe ha ka Sorkar Assam ne West Bengal ulaong baka Sorkar kadai ban ai hukum ya ki Deputy Commissioner ki Superintendent of Police bat ki bor badai pet syakithan bordar ba Marjan bat kini ki Jilla dai ban pintikna ya ka jingrung jingmi Kibriu bat ki Shabe na ka jing pentrikam ya ka SIR kim day ban yo rung hapo ka Jilla Meghalaya namar ka jingwan rung jongki kalaban kta ya ka syongsuk syongsan bat kan kta ru ya ka jad benriu redpat uba roy kupar ula banjur ya ka Sorkar Jilla kabalayo bor da kaan kadon ka kamram kat kum ki kendon an ba per ban perking ya ka jing penrung Kibriu ban talasi ya ki kot kisla ban penshisha ban pentrikam ya ki lat ki lenti ki badon kam na ka benta ban khanglat ya ka jingrung jingmi Kibriu Hadin ba ka Election Commission jo kari India kala arai ban wan ra eta ka Special Intensive Revision jong ka electoral rule ki artli ki state gani ki Jilla kata po ka Jilla West Bengal kumju po Assam ngilai i ya ka jinglong jingman kum ka long menta po Assam kam tam ba kumno bakin lap bakin kem ya Kibriu kiba ka jinglong nong India ka jongki kamlong tikna kumban shu ongno ki ka Sorkar Assam kum ka long mentahi ka ile banwat ya Kibriu ki bomdei ki nong India ki badei ki nong Bangladeshi bala dalap ya kum kita le ya ka bomenta kum bangayo khubor ki ong bakin penun kam yang takaan ka ba aipor ki tang arab saw kanta bakin mi no na po Assam la dalap bodon unu unong Bangladesh kamtam ya unong Bangladesh bosyong basa po Assam adalap ikum kita gijai beriu ya ka Sorkar Assam menta ka aipor ka pendon kam ya ka an ka jongki ka peladon na po Assam ba hapo arab saw kanta ki ban mi no na po Assam bat kabaar kat kum kara jo ka Election Commission ru ban pentri kam ya ka Special Intensive Revision jo ka electoral rule hakaba ki beriu jo ka Election Commission kin verify lani kin wat benya ya ki kerteng ki badon apo electoral rule ban penting kenapa kita ki beriu ki belarung hak electoral rule la ki dei hok ne em ban yo bakin yo ya kata hok ban vote apo India tinggi iba lembak ni ke jingle ya ka SIR hapo kini ki artu ki Jilla ka we hapo West Bengal ba we hapo Assam kuma kalong menta kindon shibun ba kumangitip hi kindon shibun ba ki beriu iba ka jinglong nong India ka jongki kalong doubtful bat kabaar kini ki beriu lada ki Shabe napo West Bengal lani napo Assam kalenti ka basuk bat ka jaka ka basuk ya ki bikin rong kande hapo Meghalaya tinakliang jong ka komsu mendaras ngi ngisu menkhot ban dawa na ka Sorkar Meghalaya bakan long ka bapet perman ikum kini jengjan mangilayo khubor ba kum kini ki beriu kila ban wan rung lani kila sedang ban wat jaka ban pet napo kini ki artli ki Jilla bakin wan rung sya ki Jilla ki ba kam tambe po Meghalaya na marngitip akni ki Jilla ka jong ngim don ki an ki kanun kum balong hagiwe pat ki Jilla lagi le Nagaland sa Mizoram sa Arunachal Pradesh lani sa Manipur kidon ka ILP kini ki beriu kinom yo ban le rung sya ki Jilla reka besuk ki gede makin wan sya ki Jilla ka jong ti halor kini ki na kalyang jo seng na kalyang jo komsu mentakas ngi ay ka jingkot bat ka jingnawa khmat jo Sorkar Meghalaya baka dei ban pet perman ya ka jingrung jingmi jo ki beriu kabaar ki deru ban pelong ban penting kena ba ubriu lani ki beriu ki barung sya kani ka Jilla ka jongi ki dei badei ki beriu kim dei ki beriu ki Shabe na ka Jilla Assam kumjuru na ka Jilla West Bengal but kabalay ngi kwa baka Sorkar kadai ban ai hukum ya ki DC ki SP bat ki bor hapo ki border area lani ki khaput jang ka Jilla ka jongi bat kini ki Jilla ki ba Marjan ban penting kena ba ka jingrung jingmi jong ki beriu na kini ki Jilla ya ki ba Shakta lembak ni ki SIR kim dei ban yo rungsung
bat ka basa ki di man penting kena bagi beriu ki barung chang ni jala ka jongi ki di beriu ki babiang ki kot kisla bat ru kumju ban ya coordinate lani ban ya trelang bat ki bor jong ka sarkar West Bengal bat kumju ru jong ka sarkar Assam ba ki beriu ki basa abe nang ki kim de ban yo alat bakin wan chani ban verify la kita ki beriu ki barung chang ni jala ka jongi khamtam e na kini ki atli ki jala ki ba ka SIR country kam benta kim day ban yo alat na kabusok man syong bansa hakani ka jala ka jongi kata ka ka jing khot ba ka jing dawa na kalyang jong ka konsu ya ka sarkar jala ban nginget ba ka sarkar jala ka don ya shibun kilat kilinti ki bakale kala ban le kumta na malada kam le kumta kala ban kata ya ka syong suk syong san hakani ka jala ka jongi kala ban kata yangi kiret pat kum gajat bendri nyutrep bat ki garu na po rilung garu bat lada kamla bantek lakam ya kajing rung jingmi jong ki brio hakum kani ka po lada kini ki brio ki wan bat ki yo sup ban rung ban syong ban sa ban tre ban kata bat hadin habut kin salong sa kita kinong syong snong bopura jong ka jala ka jongi kin sa yo lang ya ka juk ka hok kumangi yo la kalong ka hok ban thet bot ban jet ekonomi khmat la kalong ka hok ban tre ban kata ban khai peteng ban syong ban sa akani ka jala ka jongi ka jingma ka ap yangi kirit pat akani ka jala ti nakaliang jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization lomba kani ka khubor lomba kilat pathai khubor lomba ka jing ai khubor ka jongi ka press release ka jongi ngi khot bat ngi dawa na ka sarkar Meghalaya bo ka jingilam jong chief minister jongi bu de men chimkhyai kani kam ban batha ya ki bor pulit ban batha ya ki bor district bat kumju ri ki bor ki badai ha ki hapo border lana haput ba kumju ru ban khot ya kajing trelang jong ki nong shong shnong jong jala hi boro khoi bangin long ki bapet perman hakum kri ka por banom ailat ingini ki petwer na ki wei pat ki jala khamtam ya na po jala West Bengal mana jala Assam bakin yo ban rong suk ban shong ban sa bat ban kala long ki nong shong shnong bapura jong ka jala